ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Da kaminsi medpin yaga jingarap haki emlang kasalang ke Federation of Khasi Jaintia and Garu People Umling Circle Riboy kala ai ke jingkermen yakwe ke long kemi ringkar bekisan ngi khon ke blakindu jinge hading ke jingklat no ukurim jongka Mentaka sengi kakar atri uyayong ke dekhot ke FKJJP Umling Circle kila IT yaga yeng badang syudap shna thamai Hapok ke jingalam u district president jong ke FKJJP ubak Louis Starling do ya ka bersenran lang di dekat jong ke FKJJP Umling Circle kelayok ban IT no ya ka yeng mathamai sya ka Martina Shadam kebesyang masa hasnong Umling Sarang Habakran ha ka jingalang ubak Louis Starling do ula jingero ya ka senjam bala shim di dekat jong ke FKJJP Umling Circle bar ulapen pauru ya ka jingdon kam jingin nongelam ban shim ya ka jingkit kle na ka benta ka baha kamian ha ka imlang kasalang Kajing sokmen habaka FKJJP Umling Circle kayala yalek stom kala ngap ya kajing kerpat jong uwei na unong yalam na kanika sinong jongi iba Thomas rong telu hakabagani ka longjing iba menswa ide idkhot jong ke FKJJP iba Robes Lingdo te kilamat ya kanika jinge beli namar kajing klat jong jong kli jong kaying te namar ba ki khun ro kedang rit te ka kemi ka sim jinge ba ban pendap penbiang khamtam kaying jong ki ka lajot rathai kum tu te kan no ngidap da gajing sungu ya ka FKJJP Umling Circle hapo ka jing pek jing kmi jong iba Louis Starling do balongkum presiden jong ka not riboy mo te kalong ka jing matoi sibune bat kalong ka jing kerkhu ya kene kaying namar ba bansna ya kaying kalong kamde ka kam ka besuk wala kalong kaying terpait wala kalong kano kaying ka ba malu malaru kalong ka ba jinjar khamtam ngi sene kini ki ba ying khamtam kidai ka ba im da karep karyang ki ba lek bala mensngi ba menmet kalong ka jing ka ba kraw handai kane ka jing arab ka jing kener ti jong ka FKJJP Umling Circle kalong ka jing metoy bat kalong ka jing kerkhu sikadaya ya kane kalong ying jong ka circle khamtam rengkat bat jong ka unit hakabede bukan ni sinjam kaba lashim hadin malas kerning bah lengba gini ginong yelam ki chong i nadu banroy nadu ba Thomas bat hadin kata ke jingya denti bat ke jingyo jingbet chong i nau ba Louis Star bat salak ban chim hagani ka sinjam ban longka kumni kumachi dia namar kata nakliang chonga dap ngada jing snokman bat kentini renga hagabede bagani ka banta khamtam ya jing kim khia jong ki dekhot baro nadu ka sngi ka baningkong kapalai wan rep ki hani bat kumta ter deri ka kam ka basuk ban rong ban ba ngadu late la cingkuny ci ibi habawan habale habawan kalenti ka bajanjar
lada perkat i ka ying ka long ka badun kam ha ka jing im chong i ubri ho bawan ha ni pertai chei u ka thairi udun kam ya ka caka ka barindri te namar kata habang iyo ai ka ying lang iyo ai ka ying ka batap la ka slaldo matap la terpal dei hi ka jing ka badun kam bi dali charnem chanono chei kam hi ti kemen ni ha bo harnem lada jo i kum kita ki jing lada lai ban peniang kat no tam lada jo i ka ying tin ani ka ying pelang ani ka ying slep te namar kata sngo wanga banong hagini try jing ru haga juga por to chim nang ni chakmat pin sayo ya gani ka ying haga presiden unsa IT ya pi gani ka ying bat kermen ba gani ka ying kan yerap ya pi no slap uler bat kan ai pi ka jaga syong ri dengan rengkat ki kun ki ti ki jong pi khanang ba pila ban pen lut ya ka sngi ka jing im ka jong pi hoi lari ban ai ka ying slep ka ba te kini gidi sin jam ki baning kong da ka jing kongu jong ka distrik hadin ka jing karpat jong ka circle rengkat bat ko unit kaseng klem da don ka jing kerna klem da don ka jing randin wala kalai i ka jing e ka ban up sakmat ru dei kum kinong yelam ki bom jing randin ha kara e radang ki persang bantur de dei namara kata kadau long bana kaliang jong kinong yelam jong sarkil kila sim ni kena senjam ban yarap ban no senyang ban pensena ya kena ging sya wei nang long ying ibeduk ibedon sapok kena senong sarang bat hakaju kepor lanang ngambakala ibedei ro ilok jong wei dit khat ibedei napok kam sarkil te kum gaseng hi kasim ni kena ka senjam kamdei kasin ka baningkong kamdei ka bangile khala atang hapo ka sinong sarang ndei hapo ka bring nyu trap bat khamtam hapo ka dong ribhoi hi nakaliang jong seng nakawai ka por sa kawai ka por ka persang ban kner ya ka jing no snei sya ki longyeng ki iron kamban don ya ka jing rap bat omdei ha ki badon ki bomdon ya ka jing kasem ndei wat ki bupang ki bustom ni persang hi bat yarap katla karya kat kum kebor ka jong ni kum kinong yalam ki busim ya kajing bak kli nam ta ka imlang sa alang hako ka briu no trem te nakaliang jonga kum nong yelam jonga sain hadin ba nakaliang jong kit khot kilayu ut kilay nam de ngaru klem jing artatin kum nong yelam basim ya kajing kli ya ki prat khot di badan hapo ka distrik hi borok wei ni persang bansim ya ka rai botongin persang ban le ing nam takin ki longing ki badan kam ka jing rap ban light no slop ban light no pria ban light akil air ban light naka ne katai namata ka jing dong kam jong ki hawa don ki ing hawa ki lodan ki khon ki dong kam ne ka jing ri tingen jong ki kum ki jat ban riu ki badan hapo asate ki badan hapo sla jong ka parthai de kumta nakaliang jong aru ngala ai ngala flight tin sa ki kot jong seng jong ka mun kil bakin le de de nomor kata kumba pi kumbalong mentang la ban ning ni kan ging da ka jing yesno ktilang jong wei pi wei khot ibadan hapo ka mun satil bat da ka jing ni ktilang nakaleng jong ka district bat umdei mangau presiden hendei klem ka jing sno ktilang jong pi kit khot jong ka circle jong unit ngau nong yelam ngan mla ban le de de nomor kata ngidon kam ye ke timok kum kaseng hi ban ya tenron lang ban ya kentiu lang wei lor wei khnang ba ngila ban urlong ya ka ke jing thung jang kaseng